ngay Khub Blei fi we pui baro akani ka por ha ka kerteng ka thiang tam ka jong try unong penem jing you Jesus Christ ban nga ngai kani ka Khubor kani ka sngi ka nalong ka jingker khuye phi ba ka ai jing shai ka ai jing Banthymmai ya ka kom prakhat ka jong phi ba ka kom long ka jing em ka jong phi ka subject kani ka sngi ka ba nga kwah ban ya kran ka long Hato phi kwah ban ya khein no ba U Blei Hato phi kwah ban ya khein no ba U Blei ba nga snow kani ka por Bau try kwah ban hikai ya ke ba koror ha ka jing em ka jong phi but ya ka jingkran ha ka por ka dei na ka gospel ka jong Matthias ka ka nong ka ba khat pra ka khat ka ba arphuai ter ka khin ka jong Blei ka ong kum ni anda kum ta ulawan u Petros ha u bau la ong ko try ka no sin bau perlok jonga un le pop ya nga bat ngan map ya u hadu nyu sin u jisu long ha u ngam ong ha me hadu nyu sin rei hadu nhau po xin nhau po xin nhau po xin nhau các bạn muốn cắt nó nhau long cắt nó tôi khen phi sau phụ ar sau spa ar po xin đây ha cái gì xem lên này ha cái gì chính em rồi nhau po xin nhau các bạn muốn ý sau spa khăn đây po xin ban map yêu brio bahkan ni cái sau spa khăn đây po xin cầm đây ha cái gì xem lên này ha cái gì benai kadai hagashi sngi kani kadai ke jingkhen ke bo trai u ai hau Petros kani kadai ke jingkhen ke bo trai wang Petros nhau po sin nhau man map yo brium dei tang nhau sin henry nhau po sin nhau sau spa khandai po sin hagashi sngi medai man map ka ba mot hi ke jing map ke jongi ka long endless ne ka ta ka ba mdan jingkhen ba ding tau trai wan ra ke nuksa hang ni u ya thu bu ong ba Namal ka hima ka jong ki beneng antarai kum weus em ubaman ban ya khein ba shakri jong u habolas dang te ban ya khein ulawan lam ya wei ha uba usha shipo hajar kitalen andre haba umdan ban sia ukan ra jong u la hukum uban dino yu badi ka tengah jong u bad iki khon badi ki baro kal ki baudan ban sia no ya ka garam namar ka tau shakri haba ula dem ban mani ula angku kan ra tu ya sha yanga tingan siu baro ya me ukan rat utau shakri haba ula snosen ai ula pelat ya u bola map ya kata karam ya u ka babel ke thu ang ni unu sem wan man ya khen jing khen ba unu shakri jong u bad hawan ra ya kata ka jing khen unu shakri umla shu ban siu ya kata ka ba u ulale umla shu ban siu hau kan rat jong hau tau sim ban kum tau sim ong ngan le kum no nga ban di no eme ka kurim ka jome wi khun ki jome ban baro ki ke ba me don me ha ban di no namar ha bang ya khen ban me la bun palat ke ni ka ram ba me ha ban siu nga ka babel ke thu ong ni nu shakri uda dem ba uda kerpat ba uda penrit ya le di hado kata ba uda kular ru ban siu ya kan rat handre kan rat namar ba usngusen ai tau sim namar ba usngusen ai ulama no ya kata karam ke jong baro pisa ram no kan ka por pidan kano ka personal grudge dane kata ka jing ya tingkho ka balawan ra sya ka jing ya snew ka ba phimla shu ban ya kren ya ka ba phimla shu ban ya map ya ka ba phimla shu ban ya le da kumno ru kan mau ya ka ni ka parshi ka ba jisu pani ho tading ta kwa ba dong ifi ka babel ke thu ka ong hang ni ba te bau tau shakri ulami no ula sham ya wei na ki pari shakri jong u uba sha shispa suka une mene usha shipo hajar gitalen shibon ba rementa udan ushakri jong u uba sha ya utang shispa suka ba ula kem ya una rendang uda ong ayanga kaba ngalasha namar kata utau par shakri chung ula dem hakikjat ula kerpat ula ong tu ye sha yanga dengan siu heme ti shim sha ndai ula bread yu haga bendi tan anda un siu ya kata garam habagi para shakri chung kila yu ite ki ek bola le kila so si shibon ba kila wan ba nya tho ite ki ek bola le hau kan rat jong ki anda kumta haba u kan rat jong ula khat holiday ya ula ong ha me ushakri baman ya kata garam baro ikabangala map ya me naba mela kerpat yanga kam de ya meru memen isen ay law pare shakri jong me kumangala isen ay me tiu to kunrat jong ula sngobitar bola aino hu agi nong penstom hado bunda siu ya karam jong baro
kumta ru ukpa jonga ubah beneng unle yapi lada pin yamap uwei pa uwei yala upara nado laki donut ni shisha lada U Blei ya khein bat ngi namla ban siu kat no bangila le pop U Blei U Blei U Blei ba map yang iman laga sngi lada ngi ya khein mla shu ban nyo mla shu ban siu ru ya kata ka bangila le na ka ban tau Blei ngi mla shu ban siu ta ka ram jo ka pop lada U Blei ya khein bat ngi tadeng ta Blei fin ya khein bat ki para marjan jong phi Blei fin ya khein bat utu para banget jong phi Blei fin ya khein bat kita ki be trelang bat phi lani bat kita ki bahayeng ki bahasam ka ba phi philai don kata ka jinga tengko Blei fi ya khein em de ma u basdang phila banong em de ma ka ba ka kelas sedang kani le se kala ban long ru ha ka jinga de ke jong phi arngot kumukurem bat ka kurem phi kumukurem phi shu wat dong bit ya kani ka breu hoi kala bakla ka jim ke jong ka menore kala bakla kala pan map kala yam kala lenyar ha khamat jong phi hanrei ma phi pat ka jo shi ka jo phi khein bat ka phimla ban map ya ka phimla banong tong ala klet no ya phi na do ka do no na pediang ifi kumba phi long hanrei pidang keli phi tharai snew bat kom jo ru ya ka breu le se ya breu la kala le se la bakla ka jingem hanrei men tau la kala ka bamur shisha ba ru kwah shisha ba un em ka jingem ka ba khoi hanrei ma phi pat ka chikat ya ka jo phimla ban map phimla ban klet phimla ban pediang miang ya kumba ulong ngakwa banong ya fi lada phimla ban ya map ya ki para breu kham tam shikurem la phimla ban ya map ngakwa banong fi U Blei ba beneng unom la ban map ya fi da le ru yo ba ka jingwan ka jong trai ka wan no menta yo ba ka riu no ka turoi jong angel rang ba lada phi phimpat ya map iwei lada phimpat ya suk iwei lada kita ki kwah shisha ban ya suk no ngakwa banong fi lada kiwan ban pan map fi map no klat no ke baro ngakwa banong fi lada finang ya ka do ka ta ka long ka ba tan ada ka don kam ya fi finyo yo men sim ba ko jong Blei ka babel ke thu ya kata lada phim don ka jing ya suk lada phim don kata ka jing ya bet no na do menta phinom la bani U Blei ngakwa an pule ka ne ka por na ka shiti shiki hebrew kalanong ka bakhat ar ka de khot ka bakhat saw ka ongkom ni to be brai ka jing long suk bat ki breu baro bat ya ka jing pen khot klem kata uno ru onomio ya utrai daga bakhmi bnia yo don uno breu bonom kat ke jing U Blei yo ba uno ru thiet ke jing thang ubada mi shlon un pen kuslai phi bat dauta on yo pen tinget ige babon kwa ba no fi ke ne ke sngi man ta tie be brai shaka jing long suk bat ki breu baro kan ma bo Blei un se khen bat phi ha ka sngi jing bishar U Blei un se khen bat phi balada U Blei ya khen bat phi yo phimla ban siu ya kata namar ba phimla ban siu ya kata ka barit ban map no ita ka barit ya kata ba ki wei gi de ban siu ya phi kwa ba no fi ka ram ka bangi la le ke ai ka bangi la le hakmat jong U Blei shisha ka long ka ba he hadu kata rei U Blei ulong ba kloi ban map yang ni kumba uni usim umap uni ushakri U Blei ba baneng umap ya phi ba U Blei ba baneng umap ya phi kong map no la ki breu ki la le ben ya fi ni la ki sa pi sai fi kim la ban siu ru te kwa ba nong ya fi map no la biang U Blei un sa siu da ka wei pat ya fi U Blei un sa khu ya fi kum wei pat la ki breu kim la shu kwa ba nong fi kim la shu ka don sha ka kim khat jo ka jingem ba kim la shu ban le na lor ka ta fi ba kim don shu hayeng fi ba kim don shisha balada fidang le ben halor kata ken mau bo Blei ba beneng un sa ya khen bat phi tadeng ta la dau breu le se la thok pisai fi la shukor pisai fi wat le ben ya marudan unong bishar u shong ka khet u ban bishar ya kata la ba me pisai jo fi la bam club bu la le klet ya kata pia tho shu trang ka tip me rom la map yang shibun manga tip la dau kwa ban le am ai ba un le la si filapan na kapor ndreu new breu umyo ban siu ni ka breu kam yo ban siu pi pat kat chikat pi pan ya kata new breu le siu dan shisha ya kata ka
ya kata ka man bo un siu ri la shu ban siu pi ka condition check ka condition ka jong ki long kom no la ki im po ho pa hai ka ta te ho ki ha ban siu ma la ki im shi sha ka ta ka kim khat jong ka jing im map no ki la ki duk shi sha map no ki what I ba U Blei ni khen jing khen bat pi pat ka de ka ta bo Blei kwa ai fi ben kar khu da kum wei pat man ngai u trai un kar khu ya ka jing im ka jong fi map no ki breu ki bla le pop ya fi map no ki breu ki bla kran ben ya fi map no ki breu ki ba la le ben shi sha ki jing fi film le ki de ma ki ba wat de ka thma de ma ki be le ka thma nga kwa ba no ya fi da fi kan do bat ki yesuk no kran no em ki ben kran chu ki tai em kran chu ma phi yo ba ki tai pat ki kwa ben kran ya fi mano ba tip ya kata tadeng tan kwa ba no ya fi ni ka singi la da ya de shikurim dan de shipara shibhayeng shibhasam ni phi de kata ki jing de ke jong phi bat kita ki paramarjan ki jong phi ne ki parabiatrei pitang shu jing trei phi la khot ba phi tai breu na phi kata ke breu phi shu shrai shu dam phi shu bitar kwa ba no ya fi sok no mau trai la janwan katuroi ke jong Blei ke la jan reu tebe ya kata ke jing sok bat ki breu baro ya ke jing long sok bat ki breu baro ong ka tien ke jong Blei bat ma bi ki breu ha ke shisngi South Spa khandai phusin map maru Blei ba baneng de ba map ya phi kam le le utrai utip kham han ta ke ji em ke jong phi ngai kwa ban doi nam ta jong phi ngai tip ka e than ban le e kata namar ba phi phi la sha le ma phi te phi la sha e ma phi la sha le ben ma phi ka e than ba fin le ba fin ong ho ngan map ka leng a ka man sim ka pisa ka man sim ka wan ka ta ke jing khu slai ba phim la ban sungol tho ngai kwa ban phi map ya suk no la biang kat tu ngine dwai ngine ka por menta try ni ka por ngawan ko kon rat ban ai ngo ye me ko try non me de Blei ba ai ngi ka jing hikai ko kon rat try namar me de Blei ban ya khen jing khen bat ngi but try kum ba uneu sim la ya khen jing khen ko kon rat ba uneu u shakri jo u basa ko try ka pisa ka ba bon la shu ban siu ba kala de u ban de la de ka tanga gi kun ki ki jendon ji embaro henry try me long Blei bis nei haba u tau breu la kerpat akhmat jong me try ho ko kana mela map yo tau breu me de sim da try me shong ka ket me kren sha phang yel de me de Blei ba map try la da ngi don ni ki wei pat ko kon rat try ka ba ngi ten kho hakata ke jing day ablai try teng ngim ya map ngim ya sok ngim ya comment try ba katakan lek no try ngadwai ni ka por nga sngo dan na pedeng jang fi kong fi ka breu ka ba fi klemap ka kme ke jang fi ba ka kme jang fi ka le ben ya fi na do dang red pikan mau sa e kata ba ka kme jang fi ka le ben ya fi no dang red ka e fi ka le ben ya fi ado menta phim dan ya kata ka men sia man e ni ka kme ke jong fi kene kme menta ka la temen fi la biang ka kam ka jam fi la biang la no shadong menta fi ong ngan e la ka e kom to kong utrai se khen jing khen bat fi tadeng ta le bhai ni ka kme ke jong fi dep sto ka e bala le kme fi dep sto klat no e te ke baro le bhai ni ka kme ke jong fi wanum e no e ka kum ta bila shubret e ka fi la shu e ka ngasngo ka don kum ka ta ka jing jah ka ni ka por de ma fi kong utrai ong yesok no ba ka kme ke jong fi namar U Blei se khen jing khen bat fi ba ni ka por nga sngo dan preng jong fi ru ba nga sngo ni ka por ba phi phim la ban map shu ka tanga ka jong fi map no la biang map no ka bakla ka ni ka breu ka jong fi ka bakla map no U Blei se khen jing khen bat fi ru ba U Blei se khen jing khen bat fi map no ni ka breu mara bakala wan man yesok bat fi yesok no yesuk no ong tra yesuk no la biang la yesuk no mai kwa ba fi ki ba kum ki ni ha ki ni singi shi para fi dan phim yesuk phi kni jaka nga so phi kni jaka shi para phi kni jaka kam da dei e ka ba phi shon ma phi rein war fle shong kha ki ta ki para shong kha kimya snutanat ke wan ra ke jing jakri jakra ha preng jong phi yesuk no bali jaka I batang khandiat ba phi kwa ban yathut phi kwa ban ya dukut no snan ka ka jing ya dai pait nei bantai jakai ba shiput yo ba phi do no e ka beneng kan ma bo Blei un sa khen jing khen bat phi U Blei un sa khen jing khen bat phi ba U Blei un sa khen jing khen bat phi hun no la biang nai kwa sho ka ba khandiat namar du trai un sa IP ka ba bon
Wat nom yakni yaitai bakandiat. Try Jisu man ai ka bor go try ni ki khon ki jong me. Bakin yo ai ka bor man sem ba khoi ba ki la go try ban yasuk no. Try bakin yasuk no. Bakin dan kata ka apology, kan dan ko try ka jing map iwe. Bakin ya compromise na ablay, bakin yasuk no try na do man ta gasngi. Ka jingwan ka jom egal hajan. Adwai nam ta jong pi. Mlei ka bor breu chu film dei jing la breu mlei ka bor man sem ba khoi. Pin le ya kan ni. Ya kren no ya suk no la biang Jisu la janwan. Pin hab ya khein ba U Blei ka long ka ba la da fi ya khein ba U Blei la film la ban ya bet tang para ma pi ke ba khendiat. Pi don tang ka ba khendiat jing si sha han film la ban ma U Blei se khein ba fi. Adwai ka khu ni ki khon jama U Blei ka teng jama Jesus Christ no name. Amen. Amen. Ngai traun ai bor fi ka ni ka sngi ma man ta. Ka long ka ba han ka long ka ba suk la da fi ngai. Da fi ka ngo ya ka tin jong Blei ka long ka ba suk. Ba kan long ka ba suk ya fi ru man rong sha beneng. La da fi pen ka ngo ka tin ka jong Blei. U Blei ka jing suk lo na kat ba fi. Ngin sa shempat. Pila an phone gini ki numbers fi la ban wan ru. Sing ni ke jaka jong ka jing shikri ka prayer center jong ka potternettvn ne apa Nongthymmai Nongkhryiem. Ngidan de no sngi ba ar hado sngi sa jan jong tayo ngidan ne ban shakri fi. Lang ba ka tin ka jong Blei ba lang ba ka jing duai. U Blei un ka kui fi ku Blei shi bon. Amen. Amen.